Jingpule naga kitab o Daniel glenong kapahinyo kadukot kindai hadu shipo bat khat lai hadu khat sao kadba ngadang pen la ben bet rendi ya ki khet uta uba im junom ula shong ha ka wei ka khet ki jan jung u kila long ki bali kum ka yor padushnu jung u la kum ushnu langprot ubali pher pher ka khet jung u pala penshong halor ki shalen temding ka phalang da ka ding bat ka wa ding ka tuit naka ki pat bin riu da ki million ki la ya don hangta pan shakri ya u pat chispa million ki la ya yeng hakmat jong u ka dor bar kalastang ya shong bat la pliet ya ki kitab hamar kane ka jingyo i pau min bien kala yo i u e re u e ubakum ukhun ubriu olawan kham shajan hapdeng jong kilo bat la let yalam yo u hakmat uda uba im junam hangta ola yo kabor senshar kaburam bat ka kerdans im khnang ba ki briu jong ki hima baro jong ki jait bin rio baro bat jong ki jait ktien baro kindop shakri ya u kabor jung u kan ni junam bat ka hima jung u kan om kochu ktien jong utrai kasam nagashithi ba ar u petros kalenong kabaningkong khot khathin riu hadu khat kendai om dei satya ki puris kam thau stat ki ba ngalahi ka yepi shaphang ka jingwan utrai chungi u Jesu Christ ha ka bor namar ngala yo i ya ka mans yem jong u da ki khmat la jong ya u la buram bat la pendan nam da u Blei ukpa men ba kata ka buram bakrau kala kren ha u bat ka ong une ulong ukhun ba i chunga ya u ba ngasngo bha e ya ka ne ka ktien ka ba lawan napneng ngi hi ngela yo sngo men ba ngia don lem bat u ha ulum bu khun ban nang pen scam shu shu ngi don ki ktien jong ki nong ye thu lupa te to duria ya ki hadu bandashai kasngi bat ulur shai unmi ha ki do nu chompi ka gospel kat kum u Matthews bukhu kalenong ka bakhat henyo kad khot i wei hadu kendai Henrys ngi hadien u Jesu ula wer ya u Petros u Jacob bat u paraju u Yohanes bat ula ya lam kerpang yaki halor ulum bajrong kad ba kidang japen ula kella dor hakmat jongi kakmat jung u kalatin shine kum kasngi bat ki jan jung u kilali phalang kendet kila yo i ya u Moses bat u Elijah ba ki yakren bat u Jesu teo Petros ula ong ha u Jesu ko kinrat kabha bangin sa hangne lada mikwa ngan thau hangne laitli ki yingtrab ka wei ya me ka wei ya u Moses bat ka wei ya u Elijah kad ba u dang tren ul o u ba phirnai ula tap yeki bat ka wei ka sur naw lo o kalaong une u long u khun ba e jonga ya u ba ngasngo bha e dos ngap yo habaki senran kilayo snow yakata ka sur kila tiang her bat kila dempelop hakendo u Jesu ula wan pan ulakta yeki to yeng joy ula ong wat shipting kumta kila khmien bat kila yo i pa omdan mano latang u Jesu kadba kidang wan hia na ulum u Jesu ula bidong yeki wat yathu hano ya kane ka jingyo i tat anda u khun ubriu ula mi pa na ka jingyam ka gospel jong utrai